Iro itrai, hallelujah. Paralog baro, kihmen ki para ki bait hau try Jesus Christ. Ki khôn ba suspa jom blai, ki khôn ba it ki jo blai. Kene ka por ka ba menta. Ka jing duai ka long, na ka banta ka jong pi. Ki ba kwa ban kala ka ba mot na. Pi kwa ban it no, ki kam sngob ha per thai. Pi kwa ban it no, ka jing em, ka jing long ka ba jot ka jong pi. Pi kwa ban it no, ye ka pop. Ha kene ka por. Ki don na pedeng jong pi. Pilangia ai ka per thai. Menta ka do not jong pi. Ka men sim ka jong pi. Ka jing em ka jong pi. Pi da trang, pi da sliang, pi da kwa iya belai. Ha kene ka por. Ngan kersyani pi. Ngan pendam ka jing duai. Na ka banta ka jong pi. Ba pin syam. Ye ka lenti jong ka jing kala ka ba mot. Ka ba shisha de. Shua ka bangan duai na mata ka jong pi. Nga kerpat ye pi. Shimen tabat nga kane ka por. Ha ka jing duai. Bat ngan duai na mata ka jong pi. Tengah ai ku belai pi baro. Naduk kilong kupa, kilong kemi, ki kon samla. Uwai puai baro jong kane ka kenta. Ha ka kerteng ka batiang. Bat ka baim ka badan bor ka jong try jing belong Jesus Christ. Nga ai ku belai i ye pi. Nga pediang i ye pi. Nga pediang sngob bahai pi. Dega jing i ka jong try. Dega jing i ka jong belai jengi. Baulang u Jesus Christ. Shua ka bangan duai na mata ka jong pi. To syak skor ka ketien ka jong belai. Ka ketien ka jong belai. Ka bangadon ban pulih ka ne ka por. Kata ka ne ka citi beningkong jong Yonis. San lanong ka dekat ka bakat kandai. Ki ketien jong belai ki bangkum ne. Ngitip bangilong na oblay. Bat kata ka perthai baro kawai katia khop hapo uta ubasneo. Ko kilong kupa. Ko kilong kami. Ko ki kun samla. Pitip pidai ke jing pelong ki jong blai. Ngidai ke jing thau ki jong blai. Ublai jong nga jong pi. Upersat ye ke mensim breu hanga api. Ye ke ni ke bangi im ke bangi akran. Ngitip shisha bangi long na oblai. Pilong na oblai. Kinu kibalong na oblai. Kibala penlong na oblai. Kide kiba kordor. Kilong kiba kordor shisha. Unong tu bade uap. Udah yok bantu. Upen jot upen yap. Unong tu. Unong penjot. Buat upen yap dero. Utau de usoitan. Usoitan. Pulih kita pinlap naga gospel jang u. Yonis cipeu lunang dekat ke cipeu. Kata ke partai. Kayo tiak kop hapo uta ubasneo. Kene ke partai. Kakan oi ki beriu. Bagi yok tiak. Haga jingken oi ki jing singau bah ke partai. Bagi yok tiak. Haga jingken oi ki ki jing thala ke partai. Bagi yok tiak. Haga jing syukur ke partai. Bagi yok tiak. Haga pop. Ki yok tiak. Haga jing em ke bajot ke jongki. Kim singau tu. Bat ke jing mut jing perkat ke long ba. Kala ka dum de ki bor jong ke jing tom. Kim syam syu ikelenti ban kala bamut kum lo. Ai ngo yo belai. Ki don ki ba phone ya ga. Ki don ki ba pha duai. Ki ong ki langnya ai ke perthai. Ki la singau thu shisha. Ki la shat kenting ha ke jing ken oi ke ne ke perthai. Ki la singau thu baka jing em jong ki jingai no belai. Ki ong ngila kwa menta banwan hajan no belai. Sngap ak tien jong belai ke keren nge. Neka citi jong Jacob Saul nang dekat ke bapra. To wan pi hajan no belai. Teo belai hajan ye pi. To thet no iki kti ki jong pi. Ko pi ki ba pop. To pen khuj no ika donut jong pi. Ko pi ki ba sanrap men sem. Na ong ye pi. Hau pi wan hajan ublai. Ublai umju kentai. Ublai umju e no ye pi. Hau pi wan hajan ublai. Ke ketien jo ublai ka ong. Ublai ru hajan ye pi. Haba pi menta pi penrit ye la de.
Pi pendam ye ladi. How try. How Jesus. How blay. Pi duai. Pi pan map eki jing ringkang ke jong pi. Pi pan map eki pop jong pi. Pi pan map eka jing emma pi pen siu si yo blay. Pi pan map ye kata ka jing emba pi la pen jot. Pi pan map eki jing tu na jong pi. Hakamat jo blay. Pi pan ke jing rap no blay. U blay. U yo sngau ke jing duai jong pi. U blay jong e. U badap de ke jing e. U badap de ke jing snai. U map ye pi. Da kata ka bau eat ye pi. Da kata ka bau map ye pi. Wan pi hajan blay. U blay hajan ye pi. Pi pan jing rap no blay. U blay kloy ban ya rap ye pi. How pi wan hajan u blay. Pengkhoit na ki kti jong pi. Ki kti ba pi juk ta ai ka basneu. Ki kti ba pi juk ta ai ka jing jak khlia ka parthai. Ki kti ba pi juk ta ai ka jing thala jong ka parthai. Pengkhoit na. Da ai pengkhoit. Ang try. Tap de ka snam ka jong me. Sait de ka snam ka jong me. Pengkhoit no. Ki do not jong pi. Namar barong ilong ki pop. Barong ila lepop. Bat ngila duk leno ay ka buram ka jomblay. Hallelujah. Ladapi. Pan khoj ike do not jompi. Ladapi pan jinga rap no blay. Kadon ka bor ka snamu Jisu. Kadon ka power ka snamu Jisu kan tap ya fi. U Jisu un pensum pensayun pen khoj un pen lipar ya fi. Un lau ka jinglong barim jong pi. Un lau ke sok ti rim jong pi. Un ai pi. Ka jing em ke bat thamai. Ke jing mot ke bat thamai. Ke jing perkhat ke bat thamai. Ka dot not ke bat thamai. Ke men sem ke bat thamai. Hallelujah. Lada pi pediang ika snam ka jong trai. Ha ka de ka por. Ngan duai. Namenta ke jong pi. Kibala kwa ban kala ke bamot. Kibala kwa ban ekno eka perthai. Kibala kwa ban ekno ikam thala. Kibala kwa ban ekno eka pop. Kibala kwa ban ekno ikam syukur jong ka perthai. Ngan kersian. Ngan bu jing duai. Na ke benta ke jong pi. Pi wat yo try. Pi syam yo try. Pi wat yo blay ka jing em jong pi. Pi syam yo blay ha ka jing em ka jong pi. Ai ngo yo blay. Ublay pun singau thu ye pi. Ublay ai pi ke jing singau thu. Pi wad yo hakapor ke badai biak. Ong Isaya san posan ke dekat ke ban reo. Wad pi yo try. Kat bala ban syam yo. Tu khot ke depan yo. Kat ba udang hajan. Ai ngo yo try. Ai ngo yo blay. Kidon ki men sim ki ba kordor. Kidon ki long kapa, kidon ki long kami, kidon ki kon samla, ha kini ki ya kini ki sngi, ya ka baki wat yo belai, kila kerpat yo try, ki syam yo try, ha ka GM ka joki, hallelujah, ki syam ye ka lenti jong ka jing shisha, ki syam ye ka lenti jong ka jing kelak ka bamot ka ba shisha, ki yo sngau ka jing khot ka jong belai. Kiyo sngau ka jing kran ka jong blay. Lang ba ka ktiin ka jong wang to kalak ka bamot. Naba ka himap ki beneng ka balajan. Pediang ka hima jong blay. Haga jing em ka jong pi. Pediang yo Jisu na duk menta. Haga jing em ka jong pi. Pediang ka jing map ka jong Jisu. Pila rai banya suk bat ublay. Ublay jong nga jong pi. Uba iit ya fi. Uba kloy banya sok mat fi updiang sngau bahai fi kermen ha ka de kapor utrai updiang sngau bahai fi de kata ka jing iet ke jongo pdiang ka jing pen em ka jongo belai nadu menta wat pen serim yeladi bat kane ka perthai bat nadu menta ong kikam ke bangaju lek ngam lek syuk mentah nado mentah ong
ki bangaju yo ki rong phong ka partai ngan om yo isu. Hallelujah. Ong bat nga yero e try. Nado menta. Rai deka jingmut ke baskap. Rai deka jingem ke bakun jingmut shisha. Ladeki wakim track. Marwengan buat yu Jisu. Ya kepertaingan ino. Rai nado menta. Ba ikeding penau Jisu Christ. Buat yu Jisu. Hakani kapor. Kolong kepa. Kolong kami ko kikun samla. Buat ini jing duai jonga. Ngakuak bantuai. Naga bantaka jongpi. Buat ini jing duai jonga. Ong bat nga kani kapor. Try Jisu. Ngawana kamat jome. Ngalong beriu batingit. Ngalong beriu bapop. Ngalong beriu balajat. Ngalong beriu bala rem. Ngalong beriu bala sakma. Try Jisu. Pediang yanga. Isnay yanga. Yarap yanga. Map no ekipop jonga. Map no ke jing rengkang ke jonga. Map no ka jing em bangapan singausi ya me. Map no ka jing em ka bangalapan mong ya me. Jisu. To isnay yanga. Nado menta try. Ngalarwai. Bat ngalakot jing mod. Ban kalabamot nok. Try. Yarap yanga. Bangan syam shisha. Ye kalanti jangga jing kala kebamot. Aji subee. Nga pediang yu mensim bakot jame. Yarap inga mensim bakot. Yalam inga ko mensim bakot. Hakalenti ka jing shisha. Bangan syam. Ye kalanti ka jing kala kebamot kabah shisha. Yarap mensim bakot yanga. Yalam mensim bakot yanga. Jisu. Nangit hakan kekenta. Memap yanga. Tap yang ada kesenam ke jome. Saat yang ada kesenam ke jome. Pengkut yang ada kesenam ke jome. Jisu bagi. Pensum pensat yanga. Pengkut yanga. Naga senam ke jome. Lau nak ke sakti jat ke jonga. Lau nak ke jinglang jat ke jonga. Penpong Jisu yanga. Tiki sakti lek ke jome. Naduk mentah terai. Kalau kau jing mod. Ban butang ya me. Ban syakri ya me. Ban kok ngok ya me. Ban lek ikamon ke jome. Try Jisu. Kersyan yanga. Try Jisu. Ai bor yanga. Kan job ike jing ek. Kan job ike jing alat. Jisu be. Melong kapten jonga. Ya Yeshua jonga. Dayalam lenti yanga. Bangan boy. Shisha. Hakataka thong. Bangan job belai be. Hapadeng ka jing mare thong ki jonga. Try. Tan shine lem ki kamat jome. Hakilenti ya jonga. O Jisu. Ngatip klem mame. Ngamlong ay ruem. Try Jisu. Melong ka jing em jonga. Try. Ngalapediang ka hima ka jome. Ngalapediang yame. Hakadok nun jonga. Mensim bakot. Syang adok nun jonga. Jisu. Syang adok nun jonga. Ngalanget ablay. Ngalawan ban ai kilut syamega GM jonga. Ngala syang ya lut ame. Pediang belai ni kejing tuai jonga. Kerteng Jisu ngipan. Hallelujah. Nganget na pedeng jong pi. Pibut kini kejing duai. Kabangala duai. Namanta ka jong pi. Hakan ka pot. Tu ya duai lang. Bat nga. Pila ban duai.
ban IT ka jingalam ka jom sim khoi ngar ngan duai ban kershan ye phi ha ka ne ka por ka ba kenta do ni duai rila baso koromo khayanda rabashanden trying a duai ko pa be nagabanta kini ko try kibada kwa ban ino ka pop kibada kwa ban ino ka jisko ba par thai kibada kwa ban ino ke jing khala ka par thai kibada kwa ban ino ko try jisu ba I janga ka jingim ka jinglong jot jungi baro try ka kenta ka duai isnai ki ko pa snau snai ki ko blai janga kta ki ko jisu try yarab iki yalam iki hakalanti janga jing shisha yalam iki ka jing kala bamut ka ba shisha try jisu isnai ki yarab iki blai janga hallelujah oh raba shande ka ding ka chome kading kan kata ke ke por ke kenta bena tau thmai ke jingmot jing prakhat jongki ke jigem ke jilong jing pharo gotra ya rab ke blai jonga isnai ki kopa nado ke long pa ke long ke me ki khonsam la kane ke kenta blai jonga ke khti badan bor chme me ya rab ke gotra hallelujah ha kanu kanu ke jaka ke bakidan trai jisu melekta ke ha kanu kanu ke jaka ke bakidan trai jisu be hagane kan tablay jonga me shame ka jing em ka jongke trai jisu ki shem me priang blay ka burom shame ngi ai kerteng jisu amen amen ublay jonga jing kemen ublay jonga jing sok undekar khui pi bakot jing mot ban bot u jisu ban shakri u jisu umun sim khoy ublay udang yayalam me fi umun sim khoy ublay udang hikaye pi kumno ban shakri oblai dan kam ka wai pi ban yai ne ong na gospel jong yonis khasan ka khat ka basan u jisu ngalong ding so wai ma pi kidi gitanan utawa yai ne hangabat manga u na ba khlam manga phimla ban le ai ru am klamu jisu klamu mun sim khoi phimla ban yai na la de rengkat ka jirap ka jong jisu rengkat umun sim khoj bayalam bahikai pi kumno pin chakre utra pila ban yaj chapra ublen kar khoi fi in kar khoi gi nyen sekando hawai pat kapor na ka banta ka boram jumlai